Ha kane ka por nga dap da ka jingkmen sa shisien ban ai khublei ruh ïa phi, iwei pa iwei baroh kiba sngap bad kiba shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Ha kane ka por nga kwah ban kren biang ïa ka Salm kaba 37. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne, ka dkhot kaba 3, to shaniah ha U Trai. To shaniah ha U Trai. Bad kane ka dei ka ktien ka jong U Blei kaba khot ïa nga bad ïa phi ba ngin shaniah ha U Trai. Phi tip ne em, lada phi shaniah ha U Trai, em, U Blei da lei lei ruh un ym pynlehraiñ ïa phi. Jia katba jia, long katba long ka jingim ka jong phi, U Blei un ym ïehnoh noh ïa phi, un ym lyndet noh ïa phi. Bad dei na ka ktien jong U Blei ka kren bad ka ïai kren, ka ong, suk uta u briew uba shaniah ha U Trai, bad uba ka jingshaniah jong u long U Trai. U briew uba shaniah ha U Trai un long u briew uba suk, un long u briew uba kmen, un long u briew uba la kyrkhu ha kiei kiei baroh. Ka ktien jong U Blei ka khot bad ka ïai khot, to shaniah ha U Trai. Te dei nangta wat ym shaniah ha kane ka pyrthei, namar kane ka pyrthei ka long thik kum uto u dieng pyut. Phi shaniah ha kane ka pyrthei teng teng ka long uto ka shuki kaba tlot, ïa kaba phi shong ka pait noh, ka pra noh. Bad haba phi shaniah U Trai da lei lei ruh kan ym jia kaba sniew ïa phi. Phi shaniah U Trai da lei lei ruh phin ym ur, phin ym kyllon, phin ym ïoh lehraiñ kum nga la ong ïa phi naduh mynne. U Trai un pyndap ïa ka jingdonkam jong phi, U Trai un pynkhiah ïa ka jingpang ka jong phi, U Trai un pynkylla ïa une u lok jong phi, lane kane ka khun ka jong phi, kaba la sakma, kaba la ïaid jngai na U Blei, kaba ym sngap shuh ïa phi, kaba byrngem, kaba byrthen ïa phi, ba ki dei ki khun kiba jot, kiba pait, kiba pra, kiba la ngat ha ka drugs, kiba la ngat ha kane ka pyrthei. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi mynta, lada phi shaniah ha U Trai, U Trai un pynbha pat ïa ki. U Trai un pynkylla ïa ki. Duwai ha U Trai, ngeit ha U Jisu Khrist. Namar une U Jisu uba ngi shakri u dei U Trai uba im bad uba shisha. U Blei uba wan na bneng sha khyndew bad uba pynpaw ïa lade ha ka doh. Bad u la pynpaw ïa ka jingïeit ka jong u katta katta ïa ngi, ïa kaba u kloi ban shah ïap halor ka diengphna bad ban pynrem syndon ïa ka bor jong ka pop. Bad une U Blei u lah ban leh shibun ki kam ba. Kwah ban ong ïa phi, shaniah ha U Trai. Lada phi kyrduh ha ka ïing ka sem ka jong phi, ka ïoh ka kot, shaniah ha U Trai. U Trai un pyndap ïa kawei pa kawei ka jingdonkam ka jong phi. Te dei nangta ha U Trai ym ju don kano kano kaba kyrduh, hangne ha U Trai kam ju don kano kano kaba u ym lah. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba la don 5000 kita ki briew kiba la thngan U Trai da ki artylli ki dohkha bad san tylli ki kpu, u da bsa ïa kita ki 5000, ka da roi kata ka bam haduh ban da tam 12 tukri. U Trai u lah ban leh, wan ki eriong. U Trai u pynjai jai ïa ki eriong. Ki synran ki da lyngngoh namar ba ki sngew kumba kin sa ïap noh ha kata ka eriong. Kata ka lieng kaba ki shong ka la kynting ki shajrong, ba ka la pynhiar ki shaduh shapoh, ba ki la her mynsiem haduh katta katta, bad ki shu ïohi beit tang ïa ka jingïap. Hynrei haba U Trai u don ha kata ka lieng, U Trai u pynjai jai ïa kata ka eriong. Bad haba U Trai u pynjai jai, ki da lyngngoh ïa kata kaba U Trai u leh. Te dei nangta nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, ka Baibl ka ong, to shaniah ha U Trai. Suk uta u briew ba shaniah ha U Trai. Bad ai ba U Trai un shaniah ïa phi de ha kiei kiei baroh kaba phi leh. Ai ba phin im ka jingim kaba U Trai u peit bad u shem sngewbha ïa phi. Namar ka dkhot kaba bud ka ong, to leh ïa kaba bha. Bad lada phi leh ïa kaba bha, U Blei ruh un shaniah ïa phi keiñ. Bun sien ha lada ngi shu shaniah tang ha U Blei, hooid, hynrei lada U Blei um shaniah ïa ngi, kam don jingmut ruh ïa kata keiñ. To ai ba ka jingim ka jong phi, lada phi la rai ban bud ïa U Jisu, bad lada phi la bud shisha, u ai ba kata ka ktien ka thylliej ka jong phi, ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi, kaei kaei kaba phi leh, phin leh beit namar ka burom ka jong U Blei. Phi leh beit tang ïa kata kawei ba U Trai un shem sngewbha keiñ ha ka jingim ka jong phi. Ïa kaei kaei kaba phi im, ïa kaei phi trei, nai leh na ka bynta ka jingmyntoi la jong, na kaei kaei ka jingmyntoi na bynta ïalade, hynrei to leh na ka bynta ka jingmyntoi ka jong U Blei. Ka ktien jong U Blei ka ong, to shaniah ha U Trai, leh ïa kaba bha, leh ïa kata kaba bha. Ai ba U Trai u peit ïa phi, un shem sngewbha. Ka Baibl ka ong ba u briew ba beit, ba u briew ba ïaid ha hok ka jong U Blei, kita ki khun jong u ruh kin long kiba la kyrkhu, ong ka ktien ka jong U Blei. Bad dei nangta lada phi ïaid ha kaba beit, bad nga ngeit, duwai ha U Trai, shaniah ha U Trai, aiti lut ïa ka lynti ka jong phi ha U Trai, U Trai un pynbeit ïa kata ka lynti ïaid ka jong phi. Bad ka Baibl ka kren ïa kata, ka ong hangne, to shong ha ka ri bad to beh ïa ka jingshisha. Shong ha ka ri bad to beh ïa ka jingshisha. Wat nym beh ïa kita ki thala thaleng jong ka pyrthei, wat nym beh ïa kita ki rongphong jong ka pyrthei. Kata ka dei tang kum u syntiew bad tang kum u phlang. Ka long tang kum kito ki lyoh lane tang kum kito ki decoration kaba la shu pynher sha suiñ bneng. Teng teng ki hapoh na ka airplane ki shu wan ba ai tu ka prong mih tdem tu ka rong jyrngam i kum lama India i. Shu itynnad tang ba tang shiphang ka la jah noh. Nga kwah ban ong ïa phi ka pyrthei ka long tang kum katu ka syrngiew ne tang kum katu ka tdem kaba phi i bad ka jah noh. Bad dei tang kwah ban ong ïa phi ka ktien ka jong U Blei ka ong hangne. Shaniah ha U Trai, ka mut shaniah beit ha U Trai. Leh ïa kaba bha ba U Trai u peit ïa phi ruh un shaniah ïa phi. Bad ka ktien jong U Blei ka ong hangne ruh. Bad to shong ha ka ri bad to beh ïa ka jingshisha. Shong ha kane ka ri kaba U Trai u la ai ïa phi. Leh ïa kaba bha tam, shong ha ka ri. Kaba mut ruh ym dei tang ha ka ri kaba kynja doh, hynrei shong ruh ha kata ka ri ka jong U Blei. Shong ha ka hima ka jong U Blei. Shong ha kata ka jaka kaba U Blei u la ai ïa phi. Kata ka jaka kaba U Trai u ai, ha kata ka jaka kaba U Trai u don. Shong hangta, shong ha ka presence ka jong U Blei, shong ha ka jingduwai, shong ha ka jingminot, ka jingpule ka ktien ka jong U Blei, shong ha ka jingshah jingit, shong. Bad phin da ïohi tad ïa kaei kaba U Blei un leh ha ka jingim ka jong phi. Beh ïa ka jingshisha, beh ïa ka jingshisha. Te dei ta kwah ban ong ïa phi kaei phi leh, kylli shuwa hato kane ka dei ne kam dei kaba shisha, kane ka dei ne kam dei kaba shisha, hato kane ka dei ne kam dei kaba shisha. Beh ïa ka jingshisha. Ba ka jingshisha ka don tang kawei. Ba u dei tang U Jisu uba long ka jingshisha. Beh ïa U Jisu. Ym dei ban beh noh ïa u na ka jingim jong phi, hynrei beh mareh nadien jong phi, beh ba phin ïoh ïa U Trai. Lada phi dang jngai na U Trai, hynrei mareh, beh ïa U Trai ba phin lap ïa u. Ba nga ngeit, beh ïa ka jingshisha. Ba U Trai u long ka jingshisha. Ka ktien ka jong U Blei ka long ka jingshisha. Beh ïa ka ktien jong U Blei, beh sha ka jingshakri, beh sha ka kam ka jong U Blei. Beh sha kita kiei kiei kiba dei ki jong U Trai, nga kwah ban ong phi beh. Wat nym ïaleh ban kiar ne ban lait nangta. Hynrei to ai ba phin jan sha U Trai. Te dei ta kwah ban ong phi kane ka sngi kaba mynta. Lada phi la shaniah ha U Blei, U Blei un leh shibun ki kam ba ha jingim jong phi. Ba lada U Blei u shaniah sngewbha ïa phi, un ai lut ïa kiei kiei baroh. Ba ka ju dang nuksa ïa kata mo, lada phi dang don i khyllung iba rit. Nga ngeit lada phim pat lah ban shaniah ïa i namar i dang rit. Phin ym ai kata ka kot 2000 ba in ïalehkai. Namar phim tip la ha kano ka por ba i lah ban tar noh. Namar im tip ïa ka value. Im tip ïa ka dor jong kata ka pisa. Lane phim ai khyllung jong phi ba dang rit ban ai shabi, ong khun kñia ïa ka kali. Namar lada phi ai kumta ka mut phi isih. Bad ita i khyllung i lah ban mynsaw haba i ñiah ïa kata ka kali. Hynrei ynda phi la lah ban shaniah, nga ngeit phin ai ruh ïa kata ka shabi bad kata ka kali hi ha uta u khun jong phi ne ha kata ka khun ka jong phi. Ka dei kata ka jingshisha, lada U Blei u la lah ban shaniah ïa phi, un ai lut ïa ka bneng ïa ka khyndew baroh ïa phi kein. Ba to ai ba phin im ka jingim ba U Blei u lah ban shaniah ïa phi. Shong ha ka ri, shong ha ka presence jong U Blei, shong ha ka jingduwai, shong kein ban wad ïa ka khmat ka jong U Blei man la ka sngi. Bad to beh ïa kata ka jingshisha, beh ïa U Jisu, beh ïa ka kam jong ka jingshakri, beh ïa kiei kiei kiba dei ki jong U Trai. Nga kwah ban ong ïa phi, wat nym beh ïa ka rongphong jong kane ka pyrthei, wat nym beh ïa kine kiei kiei jong kane ka doh, hynrei to beh phi ïa kiei kiei kiba dei ki jong U Blei. Te nga ngeit U Trai un kyrkhu ïa phi kane ka sngi kaba mynta. Nga ngeit U Trai un nang pynshlur ïa phi, un nang ai bor ïa phi. Ba ngin ïa kren shuh shuh ïa kane ka Salm kaba 37 kine ki sngi kaba nang wan. Nga ngeit U Trai un kyrkhu ïa phi, ba nga ngeit U Trai un nang leh ki kam ba. Te ha ka daw nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, shaniah ha U Trai, ai U Trai un shaniah ïa phi. Shong ha ka presence ka jong U Blei, bad kaba khatduh ka long, to ai ba phin beh ïa kata ka jingshisha. Ngin ïa duwai ha kane ka por kaba mynta. Don napdeng jong phi kiba pang ba shitom ruh, shaniah, U Trai un pynkhiah ïa phi. Phi pang ba shitom, nga sngew phi don ka jingpang, ka kjat jong phi ka at. U Trai u ong ngan pynkhiah ïa ka kjat jong phi. Don napdeng jong phi phi pang ka jingpang kidney, ki jingpang ha ka kpoh ka jong phi. Nga sngew ha u colon jong phi u don cancer, nga ngeit U Trai un pynkhiah ïa uta u colon jong phi. Ka don ka jingpang ha esophagus jong phi, U Blei un pynkhiah ïa kata. Nga ngeit U Trai un pynkhiah ïa kata. Ki jingpang maw, phi don ki maw ha ki ksang ki jong phi, phi don maw ha ki khlai ki jong phi, U Trai un pynmih ïa ki maw, un pynum ïa ki maw baroh. Bad nga ngeit don napdeng jong phi phi pang ka khmat, jaw mat bad ïa ka khmat, shait dait na ka khmat, U Trai un pynkhiah ïa ka khmat ka jong phi. Ka shkor ka jong phi ka don ka jingpang, phi don ka jingkyllut shiliang, U Trai un pynkhiah ruh. Ïa ki thied kiba pynkyllut na ka shkor jong phi, nga ngeit U Trai un leh ïa kata. Phi don ka jingkthah shiliang ka khlieh, U Trai un pynkhiah ïa kata. Ka BP jong phi bad ka shini ka jong phi kan long normal. Ngin ïa duwai na kano kano ka jaka kaba phi phi pang, buh ïa ka kti ka jong phi ha kata ka jaka. Ngin ïa duwai mynta, nga ngeit ka jingpynkhiah kan long ïa phi mynta hi. Phi pang cancer, phi pang kano kano ka jait jingpang, buh ïa ka kti jong phi kata ka jaka. Phi pang ha u ryndang, buh ha ryndang. Phi pang ha kano kano ka bynta, lada phi don kaba shu jingem ïa ki khohsiew, nga U Trai un pynkhiah ïa ka jingjingem baroh. Ka don ka jingpyjah ha kane ka syngkai ka jong phi, nga sngew ba U Trai u ong ngan pynkhiah ïa ka jingpyjah. Ka don ka jingpyjah ha kane ka jingkthah ha kane ka shyieng ka jong phi, U Trai un leh ïa kata. Ngin ïa duwai kane ka por mynta. Haleluya. Ha ka kyrteng ba don bor Jisu. Haleluya, ngi shaniah, ngi ngeit ha ka kyrteng ka jong me. Ne u khun jong me, bad kane ka khun, ne khyllung ruh Trai nga sngew don ka jingpang. Haleluya, ne ka jingjyrhoh nga ngeit ina sangeh ka jingpang baroh. Ina ïoh khiah, ïoh khlaiñ naduh mynta. Haleluya. Ki jingpang baroh mih noh shisyndon, nga da hukum ha ka kyrteng ka jong u Jisu. Khohsiew baroh kin dem khrup, baroh ki thylliej kin phla ba u Jisu dei u Trai. Shisha kine ki jingpang baroh ki hap ban dem khrup naduh na ka khyllipmat ha ka kyrteng ka jong u Jisu. Bah, phi la ïoh khiah. Kong, phi la ïoh khiah. Ka ïing ka jong phi kaba pait, kaba pra, kaba khoroh khoram, u Trai un pynkhiah, u Trai un pynbeit ïa kita ki khoroh khoram baroh. Kane ka bor ksuid, ka bor jingdum kaba wan ban teh ban khum, kane ka hap ban phet naduh mynta ka sngi ha ka kyrteng u Jisu. Haleluya. Trai, nga ainguh ba ka bor jong me ka wan ha kane ka ïing. Trai, ka jingshai ka wan. Bad ba ka jingshai ka wan, ka ding ka jong me ka wan, la thang noh ïa ki bor jingdum. Ba ngin ïohi ka kambah ka jingpyllait ka jong me, Trai. Haleluya. Haleluya. Ai jingjop ïa ki khun ki jong me man la ka sngi. Shah teh shah khum ha ka bor jong ka brai na ka pyrthei, Trai, u khun jong me un ïoh jingpyllait. Un ïoh syndon ïa ka jingpynkhiah. Trai, un ym brai shuh ko Trai ban dih na ka kiad na u drugs. Trai, un ym brai shuh ïa ka brai jong kane ka doh, kane ka brai pyrthei, ïa kane ka awria ka tanglang jong ka jingim. Haleluya. Nga sngew don pdeng phi shah teh bha ha ka khalai, phi shah teh ruh ha ka tim. Nga ngeit u Trai un pyllait ïa phi na kaba kum kata. Haleluya. Ba ka pisa jong phi kan ym lut shuh naduh mynta. Haleluya. Nga sngew ha kane ka por phi kamai tang hynrei phim ju dap. Ka lut ka pisa ka syrwa ei shatai shatai. Nga da duwai, nga da kyrkhu ïa phi ha ka kyrteng ka jong u Jisu. Ba naduh mynta ka sngi ba ki khun jong me ki la ngeit, ka jingtrei jong ki kan kharoi, ka pisa kan roi, kata ka jingïoh jong ki kan roi, kan ym don shuh ka jingkhate ka khajna na u bymman. Ha ka kyrteng ka jong u Jisu. Haleluya. Ka financial healing ïa phi ha kane ka sngi ka mynta, ka physical healing, ka mental healing. Nga ngeit ko Kynrad, Trai me ai ha kane ka sngi na bynta kine ki khun ki jong me. Ka ïing ka sem ruh Trai kan don ka healing, kan don ka reconciliation, A Blei, ka jingpynbeit pat. Kan don ko Kynrad Trai ka jingthaw thymmai ko Trai, ka ïing kaba jot, kaba pait, kaba pra. Trai pynthymmai ka ïing ka jong phi. Haleluya. Ha ka kyrteng u Jisu Nongpynim nga duwai. Ainguh ba ngi pan da ka jingngeit, ngi pdiang ruh. Amen bad amen. Haleluya. Nga ngeit u Trai u la leh kambah ïa ka ïing ka jong phi. Nga ngeit phi la shaniah ha u Trai, phi la leh ïa kata kaba bha. Nga ngeit haba phi la shong ha ka presence jong U Blei, bad phi la beh ka jingshisha, phin ïohi ka kambah naduh mynta ka sngi. Phin ym sah kumjuh, phin ym long shuh kumjuh, hynrei naduh mynta ka sngi U Blei u ai bor thymmai ïa phi. Phin ïohi ki kambah, ki kambah halor ki kambah u nang leh ruh nangne shakhmat. Phi la khiah, phi la khlaiñ, wat nym shong sah hajuh, wat nym ngeit shuh ïa kaba phi dang pang, phi dang shitom. Namar U Trai ruh da pynkhiah ïa phi, ka ïing ka jong phi kan bha beit, kiei kiei baroh khoit kin bha lut. Ngeit, shaniah, phin ïohi kambah. U Trai un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun. Amen.